Yawan, syaka jing yakop kwai dok habam, balapanya di ba Tony Shela bat ki paralog. Kajaka, kan long hapung jeng iba Alex Ranghang Harong Masek Ribhoi District, 10 kilometer na lat umsaw nong karai, senda bat kapung he, kaprut dik lik. Katari kan long haka apply terik banai balai arhajar pusaw, kata haka smi sajan. Kador tiket kalong Suns Patingka Shirun Wiang Uwei Ukwai. Ki price kilong 1 baning kong kinyo arpo hajar tingka, ki buwan ba ar kinyo ika price pra hajar tingka, buwan ba lai kinyo ika price lai hajar tingka, ki buwan ba saw kinyo ika price shi hajar tingka. Kandon ru ka consolation price spotli mar pras patingka marwe. Dang sudah banthe dokha ar kwintal nalor ki dokha rem ki bladan lupa. Ya ki tiket an stang bandi na du kapor minstep hakatehi kasngi haswa kapor bankwai. Kandan ru kacing penilai kai lo ki draw. Ki jingtep ki bakambanya pila ban phone hakini ki number pra nyo lai not khandai lai nyo ne khandai ar lai nyo khandai nyo ar not riu. Kublai pi baro ngipyak subhai pi sa sisin pat lengba kan ka khubor jongi ka ba menta. Lese kan ka sin ka baningkong. Banyo ban rakhe bat penlong ya ka umsning Spring Fest arhaja upsaw da ka jingtemu ban penlong ya kane ban karshan pisa na ka benta ban thit jaka ban shna ya ka ying sam shana ha umsning propar e. Henin gajan met jong karpo trik banai leber arhaja upsaw kinong ilam jong ka umsning taw dorbar uba roki gala ubade ucharman bat kinong ilam jong ka dorbar shnong umsning propar e ki bagan top yo ba Angel Star Konghat ubade urang ba shnong jong ka umsning propar e nangta uba Robin Lengdo ubade usketri jong umsning propar e bat ka kong LB dress kabade kanong panhikay ya kilong kami ban paniriam itanat hakate kasngi habakren sikilap tay kubor kilapan tips kipajba panadu menta kasngi jong ka arpo istrik unai leber arja upsaw on pli perdano ya ka umsning Spring Fest arja upsaw hakasin ka baningkong da ka jingtemu ban penmi pisa ban thijaka naga banta ban snaying samshana hakasnong umsning propar e kumta hakate ka Spring Fest arja upsaw ka donru ka fit kidukan banditiar ba per bat ka jingyat peniriam pen itanat jong kilong kami bat kiwe kumta kinong ilam kiweri kipajba kiniawan mansaki menta kasngi bat kanai ka Spring Fest arhajar apsaw kan kudru menta kasngi ka arpoitrik ubnai leber arhajar apsaw. Dapat bertai kendiat ini kan di nasi bentai kita ni kan dia kop. Haduk mentahi bela register kita haduk hat reward tekin lang don kin bataluan ru bisa ya kata yang seperti itu. Akan di kapor kawan kong so ban ai play ya ka usin tahun lebar ka bade gawe na ka body ka ba bat ya baro ndru tili kisnong ka ba apo yo ka usin proper proper bi lumpi usin luman apa soalan. Di baka patarim de kajing luit musim jong kam sing tahun lebar bansa ini berpelong ya kan itu musim Spring Fest nadu ka arpway arp lai kare kalong kumba de ibu sarman smart patai nam ka bang ini caka de agani kasni kindon sibon kijing elekai kumga hausi kumga lucky draw nangka kinong tem nong put kwi de ki bam kan rai bat kwi kijing elekai nam ta kitna de nakaliang jong ka dor bot snong ro sa sisin kakot wer sum hai ti paro ti banajan ban jengai ba pinuan ban sim benta ban saki ya kan ga using keras haka arpwe arplai de nakaliang dong dorbar snong sa sisen ka ai kuble ya ka using dorbar ya ka jingha using kam ba ba ka ble si jong ni ya kan ga using Spring Fest kadai na namta ka we ka snong kata ka ba we ka snong de Kue kesnong ke bahal pok umsing talor bar, bikat kesnong umsing kopere. Halor ka jing thiet jaka jongka, ajing dei bensna ya ka ying samsana jongki, kun gifti jongi.
Jadi nama tak tahu ke plan nak kalian jeng ka umsing bar tingkat bakador basnong umsing proper ila dep hadu kani ke stage bat haju upon nak kalian jeng ka umsing bar tengi ai ya kani ka NOC saka umsing proper halor kita kimat kijing kam na kalian kesnong ke klem dadon kano ka jing khonyo na kalian jeng ka umsing bar baru ni rai lang ban ai kawai ka Spring Fest namta berpeni fun namta ban kit ya kata jaka te nak kalian jongi kom sing tong bar ikot pak ya wer ya ki pa jong ka riboy baro ki ba don ke jing snoktanat ka jing dei bakani ka Spring Fest jongi ban i lai jong khamat ki bon ki program hakani ka Spring Fest jongi kum ki nong rai ki nong pot ki nong tem bat haju opor nak kalian kidon ki Mrs. Umsing Spring Fest ki bangin in pelong hakani ka jaka desai sin ikot bat wer ya paro ki ba jong ka them rivoi bat kumjuru na keleng jaka kin sabha ban wan pet dalade ban wan jat dalade ha kani ka jaka ka bangi la patre nam ta ban pelong ya ne ka Spring Fest nadu ka arpoi terik hadu arplai terik gede kasih putron ka te in halor ini I benta desai sisien nakaleng jonga ba rengkat ba orang ba asnong jo proper di dan lang ini raga bas ngore ki khot ba yawer ba baro bakin wan ban sakhi dalau jong hikmat ya kini program jangi bangin kelong nadu ka arpoi hadu ka arplai terik